Ublay pi baro ki bapet ya ka Good News TV bani priang sobhai pi sashisien shakani ka program hakan ne ka miet hakan ne ka por ngidap da ka jinkmen bidan preng ka jongi I Reverend IK Jamu iban sam ya ka khubor na ktien ka jong blay but shabing nyo sngo ya ka khubor ba pastor ay preng ka jongi ngin skap shaka wei ka joy ka bakirpang ban ay de miss pi barilang kharsati Ublay angkul khuy pi
Hagan eka por ka bamenta nga ai kublay ya phi baro iway pa iway ki ba pe ya kan eka channel ka Good News TV jong jing sang samla ke business sami ka ba ngidon menta hagan eka snam ka ba thamai ban ai kublay ru ka snam ka thamai ka ba suk ka ba comment ka ba dap ka jing khu yang ilang iway pa iway ka snam ar pusan ka benta na ka tin ka jong blay ka ba ngadon ban ya slok lembat phi hagan eka por ka long na ka gospel kat kum Matthias kau nong ka ban riu kat khat ka ba arfasan ki tien ki jong blai ki ong kum ne namar kata nga ong happy wat khuslai yala ka jingim ka ai ba phen bam lane ka ai ba phen di lamne ye ka mat jong phi ka ai ba phen kup ka jingim kam long ka ba kham ko ye ka jing bam ka mat ru ye ka jang kup ka phang pateng ka bang bu ha ka ka por ka long kum ka khubar ka dai ngimdai ban khuslai yala ka jong ka jing im ngimdai ban khuslai yala ka jong ka jing im ha ka snam khat khandai spa phra phu khandai la pan mi ya ka wai ka jing wai ka ba kan jap prathai ka bala job bat ka bala yo ya ka khusnam ka ba khli du jong ka prathai ki tien jong ka ta ka jing wai ki long ki basuk wat khuslai ka long ka ba phla bat ka ba skautunat ban wai ya ka phitip balai ba ka yo ya ka khusnam ka jing pen ku buram ya ka namar ka jing khuslai ka don haki do nut jonga pat jong phi iway pa iway namar kata ba ka ni ka khubor ka long ka bomot ba baro ki briu ha ka ni ka pathai ki pang ya ka ni ka jing pang khuslai henry u jisu ong ko khun hap jonga wat khuslai u no te na phi haba uduna haba uda khuslai ru ubala ban pantam shipru yala ka jong ka rnya Matthias nriu arphonyu u jisu ula le che ka ying jong ka Mary ka Martha bat ulas ros upara jong ki ha ka wai ka sngi ka Mary ka ngap bat ka shashkor u jisu kat ba ka Martha pat ka dang dem khui ka khre jing bam ha ying satja kat ba ka Mary ka badang shong ha ki jat u jisu kam salya bat kam patiau ai ki jong ka ne ka parthai ka Martha ka pe ka Mary bat ka la mudoi hau jisu ka da ong pe lam se kamban yarap lam yanga haying setja u jisu la juba Martha balai pi khuslai bat pi pension tom sat yala de sha phang bun ki ai ka Mary pate ka la jit ya kata ka ba bhatam bat ka la bensyat bat ka la berat lut yala ki jong ki jing khuslai hanga bat ka da shong yala de haki kijat ki jonga ki lok ki ba hi wat menta ko ne hi u jisu udang ong ye kini ki ju ki kitien hanga bar hapi pule ka sam ka basan pusan ka khot ka ar pu ar ka ong to berat ya lagi ki jing ket halor utra hete unshan ye me
Petrus ban kong san hiu pulih hang ta gong bread halor jong u ye gijing khuslai jong phi baro namar kata ngidon ye une ublei ubamon ban ya tunrong lam baro ye gijing kit bakhia ge jong i halor ki terpeng ge jong u komta ngim dei ban khuslai ye la ge jong gijing em bread lot ye ki hakjat ge jong uturhai ke khubor ke bangadan ban wan ra ke khubor ke ban kong galong to bread ye gijing kit bakhia ge jong i hau turai la don ka wai ka briu ka badon khat ar ngot ki khun bat ka dei ka basa riu kan thai ulok jong ka uyap na kita ki khat ar ngot ki khun riu ngot ki dei ki khun trai ban riu ngot pat ki ba ka shooting khun kari ka penhe ka pensan baro khat ar ngot bat baro na ki bat ye ki kam ki ba he ha ke em lang sa lang kom ta ha ka wai ka sngi habala dei ban ai burom ye ki dei ki khun jong ka ki nong tho khubor kilai kali ye kata ka briu ki ong mai ki ong phi le kup no ba phi pen ha pen san ye kene ki khun jong phi haba baro khat ar ngut kila long briu kila bar ki da long he long hai ha kene ki em lang sa lang phi long tang ka riu kan thai ka bom da pau khmat e ha kene ka pat thai kala jubab bat kala ong hadin ba ula khlat no ukupa ki khun bat habanga syam bat yo i banga don khat ar ligi sentur ban pendap bam de ha ka pokum kata kapor banga yo ye ka jing i ke jong utrai jisu nga ya thu yo u nga ong atrai ko jisu ukpa jonga ngan trai la ka kamram ka jonga ka badai na ka banta kini ki khon jonga henre ngan ino hame ba men khuslai na ka banta jong ki ngan trai la ka kam ka khuslai to te mame ngate em ngan nom khuslai ai ru na ka banta jong kini ki khat argot ki khon ka ong pat nadu kata ka por u jisu u shimti ya ka jing khuslai jong ka bat uri upan he upan san mau ye ki kumta ki lok ki bai ki jonga hau trai jisu hatongi klai ni em ban berat lot halor jong u ye ki jing kit ki bakhia ki jongi baro hatongi klai ni em ban shania lot ban aiti lot yala ka jong ka jing em ban yala ka jong ka yeng ka sam ka jongi hakikti ki jong jisu ublai kwa yangi bangen khuslai usumar usukher ma u yangi baro pule Matias nreu lai busa u jisu ong wat khuslai ne ka banta ka balasai kan walam tang ki jing khuslai sudala dangi le kumta kilok ke be la dangin pule job kalau ka balai ka khot ka ba arusan u job ong ka ta ka banga septing kawan jia hanga u job ula long ubriu ubar uspa baru baro ki brio haga shlonga haga tau ki burom hadu kata pan man ga por ubar khat khuslai se phang ga balasai u sai man ga por wong ikene kentien kan jia ayu ki khun ki kiti jonga balai kom kini ki jing pisa mensim kan wan lap yanga tiap ya kene ga spa ga phau on sa shim no nanga kom tau yai khuslai se phang ga balasai hangta kata ke jing jia basar khai bar bas ngau si kawan jia sisa hau job udu lot khot eki baro ki ba udon haga ba siklep mat udu wat yala ga jong ga jing emru kumban ong no utau briu ubarus patam uhaban shong harut surok uda gebo yala ga jong ga met namar ga jing pang dat ga basar khai dan jing kerman shu yala ga jong ga lawai haga da ga por ujisu ong ko khun hab jonga wat khuslai na ka banta ka balasai to berat lut ye kita kijing khuslai ki jong phi baro hakikti ki jonga ong utrai jisu la dan we usamla ubashu dap daga daga jing ting silanter jing em haba ulai sha school uju ong ilau kupa panga ting yo ibabu imes in am sau thu yanga ngalaban feel haka examen hadin anda ula pas ula lesi ki college beruang pat pa di ngasiap ting yo amdan ban yalok ban nga kini ya beno ya nga kumta ka jeng siap ting ka pensi tombi ka mensim jeng ngating yo ngam yo kam nela danga yo ru tiap ngalane am bantrei kata ka kam ka jeng siap ting kala penjenjar mensim ya usyapang ka balasai khadu adin ga jing pang basar khai kala kyam ya u kabala penjenjar sat ya ka met jong u baru thia pang sitam kumta slam u yo ya ga jing pang khuslai bat u yap no hadin ha ga jing kordet
Dan ru uwe usamla man gasngi uriam juan bad ulai seki office bar sha interview henrai man gasngi ulai phai kala shala yeng khlam da yo ya ka kam ka ba ukwa kala jia kumno aga ba khadu aga wai gasngi ka kmi jong u ka tang supli ya ka kamra thia jong u kala yo ki kitien ba wa tho dau neu khun jong ka aga biar bon je kai ki kentien ki baong ngam don shu kala wai ke jonga ngam don shu kalawai ke jonga ki parlo ki bai ki para samla la pio ke ne ka khubar ke jing khuslai ke penjenjar men sim sat yang isha phang ke bala sai henre jisu wang ngala sha ye ke ne ke jing pisa men sim jong phi na ke banta jong phi wan hanga baro ke bathai bar ke bakhia ke jing ket dengan penjam ya phi ki parlo ke bai wan ai bangen penshutom ya la de ngi don ukupa jongi ubah habneng ubah sengau thu lot ya kijing huslai jongi baro to berat lot ya kita kijing huslai baro hau jisu on suma sukher ma ya la kijing huslai ke jongi baro on nom i no yang i ong ono rwa shaman sim ngam long marwai utra jisu udan rengkat lem bat nga bat pi kabahar kakubar kabangadan galang war khuslai yala ka jong jing em pule Matias nriu ar pusan hadu life way ka ong war khuslai yala ka jing em ka ai ba pen bam lane ka ai ba pen di bat sha phang ka ba kubru da ai pen kup ukpa jong phi uba habneng utep ya ka ai ba pi don kam ladangi pule shu Matias khat lai ar pu ar ban Lukas phra khat sau ka ong sai ki jing khuslai ka ne ka perthai bar ka jing syukur jong ka spa perthai ki gijap no ye ka tin ka jong blai man ka por ka jing khuslai ki pan jingai no yang i ne ka jing dot reng khat ka jong blai hau Lukas san kal non khat ka ba sau la ya thu yang i bo Jisu u la le se ka pong ha ganasarat uyoi ki maji bagi dang ya sa yala ki jar jongki upen ula pe Simon Petros Pablo tep bagajing modjim perkhat jong u ka khia hadu kata ula don ha ka jing khia men sim ka bakrau nomor ba baro simin ula bread bar kawang jar henrai khlam ngat ka wedu ka dokha ukhuslai kumno ban penta bam ya lagi jong ki khun ki ti ki yang sam habau Jisu upe ka dono jong Petros was ngatu ya ka jing pisa men sim jong ba la dab da ka jing sau sunai ula ong yo Petros nyap biang ya ka lieng sai ka ba kham jeleu Petros ru ula ko ngu yo Jisu ba langat bon ba gi dokha ha ka ta ka sngi ula ka la long pat ubriu ba keman baru masuk hakata kapor nama bau Jisu hi ula ket ya gejeng huslai gejong u Jisu kwa ban tep bat ban mat ya gejeng pisa men sim jong ka perthai ber kom tau la ong dai na kata ka dau balai bala khaduk ya Jisu haka syai pule Lukas ar new la ong ba la ula long u khun jong blai haka por bala khayu om don watang ki jai sop ki babiang lamne ka jing thia bala pentia yu haga syong oi kajing bam jong ki marat nang tapat la ong Matias prar phau ki marsiang ki don ki thleu bar ki sim benang ki skum banri henre ukhono breo don jaka banbu yala ka khale don ga jaka ka baula ban ong ka yeng jong u thia khat habalap hakla hoptap halum hawa bad uthia ru haga lingkan da balai kalong namaru kuha ban ma dala dehi ke jing sitom ke jing pisa mensim ke jongi gibreu habangi ong ngam don ying ban syong u Jisu usngo thu bat utep ye ke jing khuslai jongi pule Matias arbuniu gat khat ka balai pusau ngin syam ba yo Jisu la sanar halo jong ka ding phna ha ka bala sa em yo ukni no wat ye ke jaingkop jong u bat kila ino lompa ye u hangta halor ka ding phna ha ka jing kriat kabajur u Jisu u hap ban ya lengba ya ba kum kata ka jing sha sitom met ban mensim na ka banta jong ba jong phi namar ba u kwa ban sngau thu ya ka jing pisa bat ka jing ka jing jenjar jongi mentala dangi ong ngam don jai ngam don sopti ya ki khon haying u Jisu u sngau thu namar ula ban yarap yang abade phi Yohanes khat sao
lada pen pan ka eru haga keteng jonga ngan le ya kata kita ki bomdon mano ban yarap yaki haga ne ka perthai pan khar kar pan haga keteng jong tura Yesu un ai ya kata wat ki kuslai haga dono jong phi ka ba pen bam bat ka ba pen kop pan de ka jinge haga keteng jonga ong uturai ngan ai happy ki para bagai bai ngadon ulok ubas ngau thu bhai ki jing shitom ki jing pisai ki jing lang am sim ki jongi ngam don kam ban khuslai ya ka ai ka eru om dei bau kwa ban ai yangi ka jing em bom jukot han reu kwa ban pendap yangi ru ya barok ki jinon kam ki jongi ki ba man la ka sengi ni pulim yo anes khan reu got khat ka balai phulai la kran sa phang ka jing sok u Jisu bar ka jing janjar jong ka ni ka pathai u Jisu ong ko khun wat khuslai sa phang ki jing jar u job u ma de ka ta ong ka jing em jonga ka long kum ba yai lam ba ka ding ye ka jing em jonga u trai u la tanju job arfla ti khat ba shi pho andala tanju yanga ong u job ngan mi no kum ka ksiar Blai usha ye ke jing jar ban wana ke jing em jongi na maru kwa ban ring yangi sajan jongu kham sajan syauturai henre haba ngingat ban ngi yai lembai ke jing jar ngi keli yo balai ngi ong sneu ngalale baro ka bahatam yo Jisu balai kawan kane ke jingpang balai ki bru ki kran bar ki nyuben nga balai ngam yo kam yo jam balai kane ki jing jar ki jing sudah ha ki jing em bat kum ta ki babon bhai ki jing kali balai ka bible ka ong ba ki jing jar ki long ki jing tanju ki jong balai yala ki jong ki khun bat bakin wan bat bakin ngat shisha bo balai ulong ubakrau ulang ubadan bor. Namar kata ulai uid yang abad ya pi kata baru kemilti balam bagi jing tenju ba ulah tenju yang ngin mi no kum kaksiar kasiti segi Hebrew golong ba ar ka basi phau ka ang u Jisu ulong penlong ka jing em jongi da ki jing sya sitam omdan ka wairu na ki jing sya sitam bangila sya kapan kam krawi ke jing sya ke jong Jisu pe ye ki sanran jong Jisu Markus sao lai pesan du sao phau habaki ki dang ya mi no man le da ka ling kendet lakhi ka eryong erget ka ba krau bar ki jing at phalong ki la phalo sya ka ling kan ban sangam u Jisu te ulai udang yo thia lengai hat dong jong ka ling ki sanran ki la le kersiu yau ki ong ko kenrat mem so nyiu setia bangen sayap men ino yangi bangen ngam jelap haga duriau yarab kloi yangi habau Jisu ulaki ulasnangi kalean bolong haga duriau long jai wat kishu kumne ru kala long jai angka tien jong blai wat benta hakini kisngi ru ngiyam ngiyalnyar malagapor wala ngiladon yo Jisu haga jingem ga jongi bonsin ke jing jar ki wan lan shop yangi habau Jisu upai halaki jong ki sanran wong hangno ka jinget jong pi ngadon ba pi te balai pi ya kuslai balai pi ya yam komba ka jing em kala kunno ki prabangai bar ki lo ki ba how utrai Jisu udang ong ye ki ju ki tien menta ka sengiru wat kuslai yala ka jong ka jing em ka ba khadu ka khobor ka mangadon ka long kane ka jing kuslai ne ga jing siopi samen sim ka pensitom yangi pule Matius arpun reu kal nong ka dekat ba lai pupra lai bukandai haba kum tau long aki ka men sim jonga ka siopi sa kat ban sayap ya shong hangne to ya abru lemban nga haba ula len sa shwa khniat ula dam da pelup balwa duai uda ong ko kpa jonga la don la to ai ba kane ka khuri kan yo lai no nga Panban om ko ba ngamon mga hanay tang ko ba memon sim no ye kane ke jing persidom sat lada long ka mon jombe dai na kata ka daw bagas ap jong u kala jaw kum ka snam ka balang pekat
Pat yau try halor jong ding phna Matias arpon yu kat arpsaw adu arpon yu laong bai ki kiti ba ki jat jong u la pen khen ba ya ka krong jong utrai la sum dau sum la don ka pan skat sha ka khli jong u ka mat jong u ka la jam jai da ki sha sho baro simit ki sipai roman ki la sho ki la tangan yu bar u la don ka jing pang ka jing sitom ka bajur bar hapeteng kata ke jeng long jeng u ki briu ki yeng saudong ye ke ding na ban pe kai rengkat lang badu la sanar pna ya ki argot ki dakat we na ki wong lada me long si shau khun u blai balai mem pen pau ye la jong ka bor hang ne balai mem pala im ye la de balai mem hiar no na ka to ka ding pna bat pala im yang iru kum ta kila yele ben bar kila ye kran sniu yo jisu saka wai pat ka kan hun jong ki briu na preng ki to ki ba ya pai kai bar ki ba ya lanti nang ta ki bam tip ne ki bam ithu yo jisu kila ya ben ya kho yo ka ba biang war ki sipai roman ki bam ju ithu yo uru ki ya kran ben yo na lor baro ki rang ba leng to bar ki nong tho ki ba tip landan lot ye ki hukum ki jong Moses kiru kia keren wa nia berki keren bensat yau gidang lada mede sisa ukun jong blai hiarno nang to kidon sisa gibriu hagane ga pertai gibriu ki ba keno ben bad ki ba pen sitom ben ya lagi jong ki para briu kita ki ba le kumta ki dei tang ki briu ki ba sniu ki bom tip ai ru sapang ujisu utip namar ulama dalade ye kejing pisah kejing lang amen sim ke ba kum kata dai na kata ka dau ru ba ula syah lor jong ka ding phna utip baru sngothu ye kejing pai do nut ka jong abar ka jong phi ha ka ba kum kene ka poru unwan bat un kloi ban ya rap yang abar ye phi da kum no ujisu ula ban syah ye kejing pisah kejing lang a ba kejing shitom sim ban da kum no ula pelai ya lade na kita kejing jenjar daga basuk ula ban pan au kpa deki hajar ki angel banwan bat ban pendu pendam khat ya kita ki breu ki dong shun jong re shom le kumta usha bat uyaj langba kita ki jing jenjar baro pule hebru khantai khat sa ngayo i ba ula it yala de ban sha sa nar phna dau men sim bom jukut ula sha ba ken ten ju yo bat men sim ba khoj ula pen sai bor yo wat haga jing im jongi yala de simat ngi haban yai lambai ge jing jenjai ge jing susat man sim don nap teng jongi ngi du no yala jong i mai ba ye jongi i ba ba ye jongi ngi du yala ge jong ki henman ge jongi ngi du no yala ge jong ki parha ba ye ge jongi ngi du no yala ge jong ki khun ba ye ge jongi ngi du no yala ge jong ki ba ye ki ba thang ge jongi kilok kiba ngila pat ka donon kapang ka mensin hadu kata henre ha ka bakum kata ka jinglong ai ngu yo blai bawa pha yo mensin ba kho jong upan dengan upan sai bo baru pan kan mau yang i ba blai ulong ba krau uba bat ya ka jingim ka jonga ba ka jong phi iwai pa iwai pule rom ka nong ka ba pra ka khat ka ba ar ru ko uman sim ba kho sisa u yarab lem yang i ha ki jing tulat ka jong i baro de tang uman sim ba khu jong blai ubala ban pen thai ye jing khusla jong e sa ka jing keman ba ha ka jing mayan ba phla ba kan ja blai bom la ban batai uji su utip ye jing khusla men sim jong e namar uru ula lenya na lor ka ding phna pule Matias arpunio tukat sapun reu ublai jonga balai mela ino yanga utip baru sengau thu bha ye jing pisa ba ke jing lang a men sim jong e namar kata uwan kolai lan ban yarap yengi uji su kolai ban yarap yengi hage jing tulat ke jongi baru hikai yengi ban duai man kapor ban aingu ban pentip show ublen korku naga bantah ka boram ka jong ublai amen untongi ya duai ublai bau kupa ujongi ubah benang wan ban aingu yeme atroi habakum kan kapor ka ban penyo yengi kapor ka kordor ban yo ban ya slok lembat kito baro ki bas gau ki bayo i ki bas ngap ki bas skor lamba jong ka po
Ngi duai ban ngi IT lamba jong ka ne ka khubor ka ba me ai hangi lamba shakri ba red jong me ablai. Kabaula bat lamba jong ka ne ka por to ai ba ke ki khubor ken dalong ka jingkar khu yang anang khang ablai. Ba kan dalong ru ka jingkar khu ye ki to ke ba sngap ke ba shashkor ke ba yo I ablai. To I se ban nangkar khu ru ye ki to baro ki pramen sem ki ba kodor ki ba la shate shakhum ha ki bor jong ka jing khu slai men sem ki bor jong syaitan ki bor jong ka pap ablai. Wat sha ba ke de ken yo ban le try kli ye ka jing em ga jong ki iwe pa iwe pha ma me ye lo jong men sem ban pelai lu ye ki ba ki la ban em ban sngo thu ba be me long oblai uba khrau oblai ba ban pelai ye kita ke jing syate mrau jongi ha ki bor jong ka jing dum ki bor jong ka ne ka parthai ablai to ise ban kar khuru ye ka bor ki ban ta baro ki bala yo ban pendap atrai ha bangin sa yo ban ya mi no nang ne pelai ye ngi de ki jing kar khu ki ba bhatam ki jong me ablai ka jing ai ka ba biang ka jong utrai ba nom pen em ba ye jong uji Jesus Christ ka jing ye ba ka jong oblai ba pa na bom chukot sha bom chukot lamru ka jing slok ka jong pentingan ka jing persai bor ka jong men se bkhot to ai begini ki bor boro lai hu kan kat lemban ngi lembar kita baro ki ba manai ki ba syakri ya ka ju ka katang ki badan ka ne ka ri bada bro saudang satlak jong ka ne ka pathai nado menta ba sedu bam jukot ro amen.